por kelebihan bangin ya tang no ya kejin chakri jongi yo bulai hakane kan no ai jong kan kasngi ka ba krau ke jong atoma batu kami bau trai mu baba stoku tau briu bachani au ato chapting yau trai piki briu piki riu khu jongun namarum dan jengkerdu ya kita ke bachapting yu uplang uyam bat kisentiu kitlono Henry kaktin ubulai kane junom nyes nolang da kabang nyerwai ke jingruai ke basau spa sau pulai tulangi kotra toyalam yang iko kenrat kat bangidang ya caprang hagilinti bakalain kibangi ya kendolang kayale kado ban mensim mentaik bat sibetjun kijing pencoy jong kapertei ki pendap da jing bomhun bro tu kijirwai basau spa sau pulai Toyalam yangi koken rat kat bangi dang ya caprang hakileng die bat kelan kibangi ya kendo Chon kijeng pen shai chong ka pertei kipen da jing bambun kum non yad ki majeliu Hikai praite ngan skoplan haki jing at pelung jongki ngan shem kajing leran ai ngan Shakilomba kibadon sha shilyamwa aingan bad kakti kajong me haki kotrai Shua banglei ja khamar jong bulai ki jing duai ngan pule katu kane ki bentan kaktin ki jong bulai kata naka cithi upol ceki Filipi kalenong kabasau kadekon kabaningkong kabasau halu kabanyeu bat ki kentin ki baong kumne namar kata ko para bangej bai jonga Badi ke balakan mau hir kajing kemen bat kapan sengat jonga kum tato yang skem how try ko hebe jonga to pinya kemen no halau to pinya kemen no how try halakas ngi
ting ong pat tu ya kemen tu ai ba ka jing yai cha jong phi kan pau ki priu baro utrai ulajan wat kuslai ya ka ei ro hendai ya ka ei baro da ka jing duai bat ka jing karpat lem bat ka jing aingu to pen tip ya ka jing pan jong phi chau blei te kata ka jing so ku blei ka papalat ya ka jing champang baro kan ri jai keng ya ki do nu jong phi bat ki jing mut jong phi hau Chris Jisu tong ya le ho blei ki jing duai kumne au blei maruk pa jong yu bab nang ubalong utrai kimet badulang balong utrai kimen sim ki jongim ngiwan hajan jong me kane ko por ban ai ngo yame namar ke jing ba kor tham ke jong me ya ka ba melari bat mela sumar ya ka jing yim ke jongim bat badai da ka jing don rang khat ke jong me bangila ban long komne kumbangi long menta trai Jesu wing melong ubelai ubadap ya ka benang chajrong ka balong ka khet ke jingis nei ke jong me melong ubelai ubadap ya khandeu chapo ka balong ka jakayo ke jat ke jong me bat melong ubelai ubadap ki donut ki jongim ngiwan ajan jong me kane ka por hakane ka no pai jong kane ka sngi ka ba krau ke jong me yak ban pendon burom yame bat ban kan tiu nam yame namar ma melong ublei uba im ublei uba don bor halor ki ei barom don ram khat ko trai Jesu beng hakane ka por bat kane kliaman hakabangi don hakane ka yeng ka bakan tang ke jong me yakaban ya ro bat pendon burom yakakar teng ka ba im ke jong me to don ram khat nadu ka ba dang jong ka jing seng hadu ka ba kut no jong ka ni ka jing seng baki ei baro ken long po ka jing alam ka jong men sim ba khu ku jong me ken ku trai Jesu don lem do rang khat ko trai Jesu we yang ia ka ni ka por ha ka mangan cha skor ya ka kentin ka jong me ka kentin ka jong me ka long ka kentin ka ba im bat ka kentin ka ba don bor namar tak ko kren ha chakri jong me ka ni ka por khnang bagi ei baro ki banyos ngeu kin dalong cha ka bor na ka banta ka jingim ka jongim don lem dorang khat ko trai Jesu we hau neus nem ha ka bangila jam si po tulikis ngi jong neu arajar arpuwe ngem tiap ya ka ei ka banjia henrei ngisani apo ka jingalam ka bastat ka jong me komba mila don rang khat yau neus nem ubala lehno hapdeng ke jinge ke ba bun sor tap ha ka jingem ke jongi ka mangia kendo henrei mem chumlai no ko trai Jesu be me ai don bangi me ai lam lenti ya ka jingem ke jongi bat badai da ka jing don jong me bingila kom ni ban long ko trai aduai ya me ken ko trai Jesu be ban men don rang khat bat ka balang ke jong me hapdeng ke jing ai lenti yongki kumno ban pantelun ya ka chantam na ka banta ban jakri ya me bat ban ya ro bat pandon burom ya me haki por baro kat ba midang ibit yang i bangsa akan ka slang jong kan ka kendau don lem dorang khat ko trai Jesu be bat ki khun ka balang ke jong me ke bla mat ya ki jinge ke jing sitom ke bla mat ya ki jing dok ki jing tran ngangai skem ba me men don rang khat baki men lek ma me do men sim ko trai Jesu be bat men Christian halor jongki kenang bagila ban pechame haki por ke jing imbro don rang khat ken ko trai Jesu be yakinong charai jong ka balang ke jong me kumno bagila ban pe ki khun ka balang ke jong me bat ban ya lam ya ki ken ko trai Jesu be ngai skem ba men aya ki ka mat ka ba koi ka ba kia
Makila ban pek iki khun ki jong me. Trai tu don lem dorang kat bangi nang yai chap rang. Ha ke jin yai len thi jong i. Ngem tiep ya ke ka ban sa je ke jin yem ke jong i. Han rei me u blei me tiep kham ha ke to jing. Sim ti ya ke ne ka por badapan kentang ro. Ha ka kerteng ke jong trai ban nong pen yem jong i Yesus Kristus. Amen. Mata ngiyos niyo kikam jong balang. Ka jesang kan thai kan long tang suai kan ni jesang wa inong kren inong kong bi wa lang ha ga jesang jong ka senior Christian Endeavor Society la shibet akapor san baji inong kren inong master bi kalwing ha ga mit balang kata ka khatlai tari ninyo sngo ya ka subject u Jesus Christ ulong jingsha jong ko perthai la pensiong nong rem aga gospel jong Yohanes kala nong ba pra ka khat ka khat ar la pen kha na ka team u Jesus Christ ban pulis dang ba duai ilong master one command ki khongshai ban inong kran ka subject ilong master bonton wanswat haka si sajang haka jasang duai ban pulis dang bat duai ilong master bi donman bat inong duai hadien ilong i master r pongro hakani si travan wan kata ka khat nyu tari kan don ga jasang pat ba jong ka penthom kra district bat yakani ga jasang an penlong tang hakapor sipho siteng bat sibiji siteng ka program lengkot kalong kumni hakapor sipho siteng inong ilam jingrwa inong master ki pongro bat inong kren ilong irabren bi khai hakapor sibiji siteng inong ilam jingrwa inong master uji renta thiang bat inong kren ilong irabren H.E. Marbanyang katba kadorbar perkhatkam jong ga jasang kan thai penthong kha desek kanlong hangni hi hakabalang haka khatsan tarik bat kadorbar nakabanta kirangba kanlong haka khan ru tarik kawadei ka si sejan ki delegates nakabalang ki banwan sagani kadorbar perkhatkam kilong baro ki pastor baro ki teman basan baro ki dekat komiti balang nangta i master ke pongro master Miki Saukumi master Nova Lengdo master Kristal Kharkongor master W Pongro master B Nongsteng master Shanroy Lengdo master GR Mathong master G.A. Moksha master Elvin Umyam master Y Pasa master O.J. Rentathiang master Andi Dekhal master Tilang Khoi bat master B.S. Nongdar ki jing aingu ki bengilalum hagani kasi tribe ladap
tengah kerpat imasta kita yang isubhaban penggentang kijing ai. Tong enjoy. Kaburom, kajingu, bat kajingiro baro ko try. Kalong yami batang yami ling bajong kene kapor. Mal masya sumbai ngi ko try kumu pailang ba sius pa ujong me. Mengina bandrung harga yeng ke pekentang ke jome ko try. Menyati kene keduan khmat ka khet ke jing snai ke jome. Kung ta ko try tu ai ke benta baro no besdang jongka hadu bawai kelong ni kong bangila ban pendan burom yeme bakum ju ko try ken long ki jingkur khu na ke benta ki kenja jingim ki bekenja do bakam tam ne benta ki jingim bekenja mensim ki jongi ko try hoi ko try khendiat ne benta hakum keni kapor ni wanra yakini ko try ki jingaingu belalum ling bajong keni kapor habang ini jor ko try bagi jingkur ku ki bala tesei ha ki jingim ki jongi ki long tang khendiat ko try ki bangi wan ai shi kam ko jong me to pen ketang mami ko try pen ko ku mami khnang ba syakanu kanu ka benta ba ka balang ka yo wan penan kam ko try kin long shisha ko try ko nda man roi man kar hai khnang ba yo wan penyaj khmat ya ka kam ko jong me kur khu ya ka wei pat ka wei ka khti ka bala no ko try kurku ye jing im ki jongi ko try manginang laban syakri khamba ye ka kerteng ko badan bor ka jome hoi khendiat ko try ngi la jam khendiat sngi honu snem mo bathmai ngim tep ki manja ko try ling ba usni snem mo bathmai henri ngiat ringkat ba ka jingej mamami ko try manyat hachwa jongi khrang ba ki ke bangile honu snem kenlong ningkong ko try ki pendan brom yeme Pat long ru ko try ke jingkur khu na kamta jongi pakum juru ba mangi kum ki brio ngi laban long pat ke jingkur khu na mta jong ki wei hoi ko try ni ka por shakri jong me udan ka benta ka bakrau ko try bola pan kre ya ga khubor na ka ktin ko jong me ban ai ling ba jong ka ni ka por hoi long tang brio ko try ke jing pan kre ka long ka jong i hre ke jing pan janai kawan na ka khet ke jing snei ka jong me ko try kum ta tu bu ko try ha krimiang shuntur ya ki ktin jong ka jing pan im ka jong me ko try Kenang bagi eki ban phla ling ba jong kani por kalong de shisha ka jingkur khu ning kong i bat yang ilang baro ko try manginom mi thali na kani ka jaka hre ba kani ka khtin ka jong me kan de yo jaka ha gi donor ki ben sim ki jongi ko try ba bha kenang bak ngila pendon kam ya ka kum ka wei ki atiar balam long ka syarak ba ka jing shai na mata ka jing im ba kan jam sim ka jongi sngo ko try kini ki jing pat borit bangabu khmat jong me Mabru ko try kilat kilat bonsi ni pensosi ya kamon ko jome deki ki bangile ak batib bar kam tibru kumju yakini baro ngi bu ngi pan bang khot kerpat haga kerteng ka badan bor tam ka bathyang tam bar ka kerteng hi bom ju sajab ko jong try banong punim jong Jesus Christ bolong ju menen menta baca doki arta bom jukut ru amen Manta ngiya poi no jaka benta ban yos ngeu jaka jing selok na kaktin ke jong bulai balachwa bangin poi sing ni ka benta ngiya snolang na jing ruai ka bachis pa alai penyeu ka thamai bachis pa alai posan ka khamrim pa trai jaka jing sawa menta da ka bor bakrau ban yale ekaktin ke jong me syabo bri umla akan pau yai keleng ding boneng tang ka bom neng tang ka boman bading beng kaktin jong me kalabyang ban yalam cakut kaklau long ka jing sai long lo ban itu ba me da pau
tin bane long hame kum hakani ai ngin le Pastor kebedon nang berngiang ni kita menbasan kidikot komiti balang kilong kimi kilong kepa bat kikun samla ngai kublai yapi hakakarteng kabatyang tam kajong utrai badunong penim jongi Yesus Kristus bat ngamla ban klem dai kublai kerpang jaga program komiti jong kebalang hakabagalai bit ban pencet hanga jaga nikakam kebakrau ban ngapen kongo yalade ban sim jaga nikabenta bat bau boleh don rangkat halor kene kabenta kabangan sim kabenta kabangan jatlok akan nikapor kalong nakatu kabenta kabangala pule mende Henry ngin yasyam tang ya kadekot kabasa bat ngan pule yaka kumbakalong tu pinya kemen no outrai halakasngi tenga ong pa tu ya kemen tu pinya kemen no outrai halakasngi tenga ong pa tu ya kemen kani kalong kabenta kabangan buak majong pi kum kanong rim jong kajing selong tong nyapai au boleh kajing duain au boleh baru kepa jong iu ba benaing ngai ngu ku trai jesube yame hakane ka por bat ka kliaman habangi don hakane ka yeng ka bakan thang ka jong me ban ban nyaslok ya ka jin sisyan ka tin ka baim ka jong me ngipan ya ka bor ka banong me ba me man don lang kat bat uchakri jong me ka ka por wat ap deng ka jin tlon me man don lem don rangkat syamti ko trai jisu bai ya ka ne ka por dapan kentang ru bagi ka mami na ka centur jong kendalong siya ka bor na ka benta
jong i wei pai wei ma pya kilat kerang kang ke mengisyam ngi na do menta chadu ka ta ka ba yukut amen tu penya kemen no lau trai lakas ngi teng ong pat to ya kemen kini kilong ki kentin ai men sim bat pen chlur hakachiti hakabau pol ulato hakachiti syaki paramangai ki badon syakabalang ha Filipin long baula to ya kane kachiti naying bendi kabadon harum bat ka ei kabala pelong yau pol ban to ya kane kachiti ulat to ya kane kachiti kom ka kubor bat ka jing pentim ba ka nu ma ka sngi bat ka por ka long ka jing im ka ba khadu kata ka long ban cha krai khli kat ba ha ba po ka jing bisar jong ka sor ka rum na ka benta ka kham ka ba krau ka jong u bau ya la yau trai jing su nong penim ka ba long persya ya ka sor ka rum mat ong burula tho ya kane ki chiti ladon ki jinge ya ki kristan ke badon ke balang Filipi kata ke jing bom ya so tho jing mot hap dan ke no ya lam ke bakwa ban pen kesan hala ki jong kinia bat hala ka jong kanong rim kat gon ka jing so tho jong kim kajing bom don kajing etlim bat kajing ik prabangai bat kajing bom yamah mar keleng kajing chai yalam bakla hakikan hun baper dak bapen sutu bakla yaki prabangai haki balang kane kawan lama pleng jongki ya ke jinya pai ya ke jinya pram kom thau pol la tho ya kane ka chi thi kom ka jing pan chai ban ngau thu bat ban kan thu ban sneng ban krau bakin lai na kane ka jinya lam bakla ka balong ka jing ma ka ban pan jot ya ka jing im kristan jong kim long bakane ka chithi ka bau pol ula tho che ke balang che Filipin kisawa da kisur jong ka jing kman da kisur jong ka jing chlu bada ka jing kman ya ki tu ki kristan ke bangai ki badon apdeng ke jinge bad ka jing du jing kman bat ka tin uble kaya thu balang bau kulom sner baki kot klikti ki bau pol ula tho kadon chibun ki sombo jing mut jing perkat ki ba ai jing tingen ya ki parabangai ki ba don pleng ki jing ki blad ya kendu ya ki jing kum pol ya kendu ni de ban kan mau bau pol hang neu kan thu ya ki parabangai ban lekmen ban tiep ba om ba mau udon hakajing so kajing kmen bat kajing paho pahai ne kajing lo ne kajing long lai lui kumbanga ban ma phingi don henrai kan mau bau pol utho ya kini jithi udon ki kenjri jong kajing long kai di jong henrai walau don hakijing ke kijing khom jong kajing kenjri ulai siam yau kulam bat ban tho ya kene ke sithi chaki paramangai ke badon
hakabalang ha Philippines. Penban kebakum kane kejingta, kebakum kane kejinge, kebakum kane kericon kebaudon, ulala ban ong yaki parabangai ha Philippines. To penyakmen, bat to penyakmen hautrai halakasngi, bat tasisen pat banyakmen. Lesifila ban kali kumno tingin yakmen. Apa yang kijingnya? Kijing puat pelak jong kenek partai, hakalong briu man briu. Kumno ngin yakmen, habangi pel si pel ngisa job aga jingim kejongi, kamaman lagasngi, kabala pendo jing kermen ya kejingim kejongi. Handai kak tenu belai kak kentu om tang bak bacu ai jingmun kahukum ro banyak kemen namar ke jing kemen kalong kadawai ba ya kamen sim mat kamet jongi sakabakan no tham ke jing kemen hau trai jongi Yesus Kristus ubala tau yangin kabai bil gong baka jing kemen hautrai kalong kabor yanga kum ta kadai yangi ban kemen halakasngi hatu pilamo ban modur yaki Kristan kibadon hari komunis komai China hakiri Muslim kumno kain kila ban kemen hakajingem jongki habaki jing tenju kiwan man lakasngi om tang baki jing tenju kajing ma bat kajing yap kabaap ya kajingem kajongki wat ki prabangai ke badon hari India kum Orissa Bihar Gujarat Hapdeng ke jinca berngem bensit kimat ya ke jing kemen hau try madai kane ke jing kemen kabalapan klain ya ke jing bat ke jing IT yongki kam bahasa Yesus Kristus hak kitab ni maya kelenong kebasau kedekot kebakandai Hendrai ngilia duai hau bulai jongi bat ngilia bu yaki nong am ban yale yaki mensengi bat menmit namar jongki ki khon Israel habaki mot ban thei yaka kan ro Jerusalem kabala jot bat kabala pram long kaktin ka jong bulai kim chumla pai Sakamon lane kem jumlah pai sakadiang kem jumlah keman kem jumlah kemi yaki keman catai bat jati kum non le bantai yakaneka kenro kabala jot bat kabala pram Henry dakaway kajingmon kila le keman jong ubelai hakajing duai bat day kane king kabala pelong yaki bagian kemen hakaban tei yakan ika kenro kabalap jot bat balak pra hakajing paka bat kajing janai walaong makidon kinong isun jongki kibabi sini yaki kun Israel bakidakat bakidang tei yakaku yakakan ro kabala jot bat kabala pra kibaong makini kijiu kile ayu kini kijiu kabak lembor kile ayu kia kurah ya kita ki lembar tai Henry ki kun Israel da kajing kemen hapo kajing alam kajong ublay kilala bantai ya kan ro kabajanai bat kabapakam ko ki kun kabalang haba piku
พิเตยกลองเย็งกลองเซมพิลาจูพายเนียมชาวเบลยนิ่งพายฮักบอร์กจิงสตัดบัดกจิงลาลจงนิ่งพายฮักจิงเบ็ดกจิงเบียงละเดขึ้นมาเอาเบาเบลยจงอียุยโนยากิตากิบาวาดยากขมัดจงบัดกิบาวันฮักขมัดจงดักดอนูดบารอngak wah ban kedau hang ne ya ki lai teli ki dau ke bakong san ke bangi dei ban kemen hau trai kom ke bangai ke baneng kong ngi dei ban kemen hau trai namar ulapan ublai yang abad ya pi dau Yesus Kristus bat kane ke jing kemen kam dei ban long hakasngi kabangi pediang Yau Yesus Kristus lane hakasngi kabangi la penyas no akabalang lane kasngi kabangi la long rubikon hanrai kane kejing kemen kadai ban yaine badai san apa jongi namar kejing peniem Yesus Kristus kayai tiang halakisngi kat bakinang yai haki kitab sam kabasan pawai udebit uang ai pat hanga ya kajing kemen kajing peniem jong me batu kersan yang dak kemen sim kabakaloi kajing kemen ke Kristan kalong kabadon kame namar kane kasaki ya kajing peniem Yesus kabadon hangi kasaki ya kajing long jing tiang kasaki ya kajing bang kajing tiang ban chakri yau blai ubala khot yangi sakane kajing penyemai kajing keli mentah kawan kanungut nangi ngidon sakane kajing kemen hautrai nado bangila priang yau trai Yesus kom lau nong peniam namar hakane kasithi kabau pol ulatho saki balang Filipi kapau hado kasal kau tau sien kane kakitin kemen balapan dan kam yaki haki aru kom kapapan pau yakajing kemen jongu bat ya kijing kentu ya ki param ngai ban kemen ka kentu ro yang i kom ki bangai hapo ka balang ban kemen bat ban chat kemen namar kajing penem jong oblei dau Yesus Kristus Isaya ka bandrup lenong bandrup wei ki dekot ka basipau ngan chat kemen hau trai Woman sim jonga kan ngau kemen hau lei jonga namarula ai hanga da ka jang khup ka jing peniem ka baar pat ka dau ka bangi dei ban chat kemen hau trai halakasngi kalong kalat ka bau blei ula ai ngi ban trei ka kam ka jongu kalong ka ba plam bau oblei jumlajit yaki angel banyalap yaka kosper penban ulajit yangi kinong pong ke balas seus ba ban cium yakane ke jingket kli ka bakia bat ka bakantang banya thu yaki weipat yaka kosper Yesus Kristus namar kane ka dau ngidai ban kemen bat jai kemen halagasngi namar ula ai ingi ki briu ki bombet ki bombyang ban sim ya kane ki jingket kli bat ban long kenong ya trelang badu blai hakaba wan lam ya ki men sim ya ka ding pna Yesus Kristus ka Bible kong hakmi
Karena kebaik tenat ki kejat jong kita kebayalap ya ka kosper namar kani kamun kinong ra ya ka kubor kababha namar katanga bat pi ngidon ki jingkit kli kabakia kabakentang wat ka dor jong ka kalong ka bom jugun namar kani kadau ngihab ban yailong kebalak loy ban pendep ya kani ka jingkot ban cakri ya ka jing penim ban cakri ya ka ya Yesus Kristus kabalang hibaro kaway kadai ban kemene namar kani ka kam kabaw lay ula panchat hangi barda ka jing kemen ngidai ban sim kia ya kam upol da kajing kemen ulapan pau upol da kajing kemen ulapan pau bakalong kakabuyo wat lau sotu wa omlong ye roem banyalap ya kakosper handai ukloi ban chachi tom da kajing kemen nakabanta kakospor hatung ilak loi nem ban chachi tom namar ka kosper ka jing kemen unong ruai jaman sim wong ngenra lagi song da ka jing kemen ngen wan pai batra lagi song kisong kimut kimen sim ke bakorol ka bengila ban wan ra chau Yesu chau trai da ka jing kemen kabalai pan ngidai ban kemen hau trai barjai kemen cekaduk kabjam sadu kabom jukun nambai don kita kalawai kaba pernai kaba ap yangi kabalong kajingwan asin kajong utrai Yesus Kristus om tang bangi don kum kane kalawai ngidon ro chua kata yaki kabu ka kamiswan kaba kraw kaba ap yang i kom kabalang kaba day yang i banle kalong tang ban chukong ubay ya ka ktin gublay bat banwat ya kamon ka jong habang iyay kat kum ka ktin ublay uy unpan iyang i ya ka jingkang kaba pli yang i sanu bat hangnu ban trei ka kam ubili kraham ubriu jong ublai ti ublai wang ki Kristan ki babun kame dei kitu ki ba ab ya ka jingwan asin ki jong utrai Yesus Kristus ngibun kam baru trai ban pendap ya ka komision ka jong ka baula pencet ha ka balang habang ipai sa kajing yai lenti pel krim kani kepercai ki por ki yai stet hadu kata bat ilab ling su ki jing kaba jong kerompong kepercai ki tanjur ya ki bangai kajing ik blai kalanang ngan kreat om don ju ban trei ya ka kam ukonran namar katang idai ban husyar kom ki bangai bangin om sya kenting haki bola tamasa jong kani ka pertai hanrai hakum kani ki jinglong to ngelong ka balakre ban yai kemen halakas ngi tot andau jisuun wan namar ulakulas kem wawan umino yangi udapan skem da kabaong hakabawon long hang ta ngiro ngilaban long parabenge kanika kubar ka khot lang yangi to ngenyalek kemen naman ngem long kita ke bom dan jing kermen
bat kalawai kawan kuat cu yang i tong bulai ke jing sok unarangkan lang kini ki kinten ke belabu haga jing telot na kabenta kaburam ke jongu amen. Nya perwai no ya kene kajing cekri jongi bulai da ka bagin nyas no lang kajing ruai ka ba aspa lai penriu bat aspa sapu sau ka ba khamrim us em katrion punten chadon bor ka pathei baro ya u kan kongo on pelong lahima burom kamkor ka senchar jong u te jonom kandu ablei borba jongi menu kajing kermen jongi lanu long nong yalam jongi kat bangi dangsa kajakari jongi kalong bom jukut barok gitu kita khot bat hadian kita kan khot pastor bisilung do man duai leng khot na kabenta kan ke kubar bat ru ban pelai na kajing kerku penwai apa as spa lai penriu aspa sopusau. En kaseyon on sen chardon war kapertei baro yaut kan kongu daun penlong lahir makaburam kamkor kasen char kajomu teje
ba jing obneng namal jing kapor ke bakrpang bakentang kapor yislok ke jing bikhun ke jame hakmat jame atrai hakabanya slok banya te iwi pat lemba ke kubor nega ketien ke bakui ke jame ngengu yame atrai apring babun ke jing juga jim ke jangi pedun apring babun ke jale jangi katma ke bujur ke bangidon man lakasni ningi aingu na makni ka kubor atrai ka mel akranak ni bangidon ka man nong ki bayi ekmen ban kmen man lakasni wat pring ki ek babun rukom kani ki kmen kawan na me atrai kan bi bak jing don jo mer kadlam bangi ka penong yangi bangi ekmen haman ki por baro wat pring ki ek ke bangi kendu kuma mengi atrai kum ka balang ibal ko wai ki khot ding ka balang bar na du ki hep ko rit hadu bertementam Yang Kristan ki jeng apa kebalang. Nanda kumjuru ya unu syekhi jame irang ba badai ngi ko boni ko polem ke ying ki jengi. Don kan le bangi ko balang atrai. Hak boni bentai jeng ki jing ki jengi. Batu aib ka tien ba khoi ki jame. Kan ye trai ba ke sharing i we pi baro. Hak keteng ba em ko don boni trai no penim jeng Jesus Christ. Ngi duai. To aib ye jeng trai no penim jeng Jesus Christ. Ki jengi ba no bam jukut ke jeng ble bu pa. Dan majlis telah ko pencet bor ke jom musim berkuy. Kini sekarang kad lemang ke balang. Hari ni kecekang ni lum siap. Ke balang kepada negeri ke jengi bakal setelah ke petai. Nadu mentah si bom jukut. Amen.